Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kaseng Khasi Jaintia Bacha Welfare Association, hapo kejelam jong uba generous walarpi. Hakakat sa trek mentau benai rempang arajar kendai. Kelali ikendo ru yau Chief Executive Member jong Khasi Hills Autonomous District Council, uba his Pritchingson Shilla. Ban penpau hau ba kejaka odo ke badan hapo moyong kalong ke bukut bat kam syamlalong setia ke baja klia kumbala keno daki katu kan ni kinong odo ki balalet yalam jurep ru yau new CM ke HDC hagi kendiat sengi balala ban jurep ya kini kejaka odo ke badan hapo moyong hadin ke jelang na kaliang new CM ke HDC ha ke jingkren bat ke Batisi TV ulaong ba hadin balas ngap iki arliang mamla las ngodai bat kalong ke badan kam ban wanra ikini ki artili ki kenhon nong odo sya ke jingis tu jingmon kabangi ngilawan ban pensyaru hau siam unjuk bung keren yang gajuk hiwa pinta kolong ba ngilai kat nu ngidap la gajing kemen bangin yo ya ketiga caka odo namarkan sadai ke baningkong tam pon is bat ya kani ga caka odo kumut la itu da ka an kumuka jing odo jingi ba men haki pot barim kat ba ka sarkar kampak la ban le ya kani ndai mentangi la priang dap ni daga jing sungai tenat aduh data bangilai yo ya kini modern slaughterhouse te andai kumbangi syam bangi ngila aya ya nadu ka baka department hi kelakot ingi banle ya ka trial tingi la ya wer ya kataka jingalang ya baro hi ki dekot ki bodok hang ni po sor kamtam kum ka temu hi ya ka nong ba shlong bro ka we ngilai khot iki bangin ya pensai ki ba ka department ka khot ban le ka ni ka trang ndrei hadien kumba nriu hadu kuman riu teli ka meeting ka bangilai khot kata surkom la ya smot hat sisha ndrei ka rahi ka khadu kalong tolet ma phi ki belet ni te nginum kwa ban le to kata ha ba ki kin tre ban le ndrei ngilai ya tenre hakaba ya ningkong wat mangi ru ngin numpak sungthu hi kalong kumno andre hadian ka bangi ngilaya tingi syam ba kalong ka babiang namar lada kambiang kamut mangi ru tharai tang sitayong ngin haban lumlut ikitir kita haban pai biang andre kum kalong menta bangi ne gani ka trial hadu sisnam almut ka dei ka e ka ba ka babiang kala bolong ba khoi ka ba sungtana hadu ata ta ka bangin tre gani ka kam tenre kumbaki la ong hi maki kila batai ka kata ka jinglong ni dak ka jing sol ngo kolong ba ni ki barung hang tu kila penyak kam menta sisnam yum syam kolong menta ndai kat kumbaki kila lai la ni sautli ot ka sikta ndai mangi wa tang khndiat kinong belang tamo namar bangi dangdon hiru tang khndiat ki balet tang tie si kentang ila ban ot nginum ong kat tu kat ning si kentang ot bai khat santli ta ka besar Henry kumbaki ong ba kita kiskan Henry kat kum kanika modern slaughterhouse ka jing sna la da pirung apo pensai I ba kat no kita ki bor ki mesin itu ki pangka ki ba uskan sim layok lat bandrung apo tika la long ka ba tenat adu kata ta Henry ka tang ka we hi ka balong ka ba kaduna hi ka ba mangi ya kubur tu kalong kan dei tang stong andai kat aduk mentang lang keren hi ka department bahkan lek employ ka stok nomor ka stok ka tu ka bad kedan mentang tu ka datang ka leriat ka bangin hapan bu lak nu khat ar kita syaban ot iki masi te mentang ka jing bomdan jo ka stok tingin hapan penlong stok aga ju apor ka leriat si ka ba kumut ngin hapan smuthu la ka kom ai ba mai iki masi ba hadien shua ka khat ar kita ngim dei shu kan ai ba tingim dan hiru kai ka bangin ya karan sibun nengi suya tula me kiti ki parlok jongi baro ba kin persang suwa ba kin wan anya simentai kani ka ka odo namar katkum ka bangi ngila ya let yang tie kade ka we ka ba ngila sngo ba kade ka we ka ka jingkala ba ka jing yo nong ru ikinong ba namar ki ba bam hi kin bam da pasangan ka do tie namar datang da ka bangi dan hi sa kumbangi long hi baru sekatang yang melak te ban penting kena namar hang dia mentangi sengan kelong bagi doktor kita kado masih lani senyang ka long ne em ko bit ban ba kata hi ka we namar kumbang long hi menta ka bangi syam
hau masih ni usnyang sibun ni yu asngau ki kubor ba masih long ta usnyang long ta rei leng ba ka ti ka slong abador kamut kan sengan kan wat ki long ba wat mangi ngin dia da ko ba sengan kan tama ka jinglut berbor kam ju tam ya ka jing yo ni hap hi ban penlut ha ta ka dur ba ngin yo biang pat kan namar kumbang i ong menta ho laispa tip wat ngin dalaya perkat adian yo kam tap su laispa du hap ban poi ban sakasau spa andrei ka long kan ni ka wei ka bangi penlut ang tingi sngo ba ka jinglut ka long ka ju he kan kham penduna penman khnian namar ya ka ka bangi ngi ot baro skata sapo hiang kamut ngin hap ban tip nadu unong amasi nadu unong pen khoi sam nadu utu unong puit sne andrei hang thie kala kan thup lut kan ni ka laispa ka kum bakalong menta kalau kan thup lut kalai spa dan kam syu ka ru kamot ni syu siu tak tu kalai spa hengai kumbangi ong menta bangin wan ra emosi stu sedi hengai emosi hi kumbangi tip hi baro menta wan hi leng ba ka slong ba ti ro tiga we ka jaka ka byang haban panha hi emosi ru ti kamot nang ting ka bangi dei ban ra hi ngin ra hi tang ka do kam don syu kanu pat kan ka jingut hengai bangin syu ya kren hi tang ka jingut inum la hi ru ban ya perkat namar habatri ti hablut hi tamalong katakan tip hale se kalong tang na ko menta bangi dangi duna ni hapan se ta lada ya bu ni akan duna ni tip ka kiyo kata tip namar kat kum lada ka sorka ko IT lut angi baro kemut ka jinglut ka ba kham kraw hang the kalong ka bailak ka ba poi de silap tam tina kata ka laispa ni ka sauspa ka de ka contribute jungi ka bangi ni perkat ni songlang kat nu ka jinglut hang ta ka ngin salak man pencong do menta pengidan kendiat alexi kalak ban kia ta ka jinglut tekan dan baik ni kum kinong yalam jok ni khasi jan tia te ngi hab habai poi kanu ka sithi na po ka sarkar ni haban khot iki pek ka sarkar kamut kumta ban le kumta ban pen pemai kata henrei ma kamut ha ka jingmut jengki kalong baik nai tu kelar te nai pen sngau te kata henrei kat kum ka jingya jong ka juk kapor kamlong kan ban le kata ni khot ni weri ki henrei haba maki kimon ken le amno da mentah kemut rung pat rung su ong baik bakamlong andai ngi ki kan ki barung mentah ni lak patolong yang ba bersengan ba bening kong kalong ba hakajing ot yek masi wei ka ba Gregorius man trai o generous walarpi o yethu ba kerkom ban penyap yek masi kadai da ba susiat nang ni nakli utang ka ban chupen yap ler yek masi ka kata treatment but kaya pher ba na kerkom kerja terus kata kemudian ki masi ki benar ba penyap ki kemudian syutan syu te ki but abale tu mur ki ong kedon kan ka jing shifting pada ba kata ka jing shifting kedon ka penmi ya kasnan ya ka iga ka kasnam but ka ba don jingma ti ndai kini ko bakile apo ate po slaughter house mentan kalau masyu penyap ler gi masih tu sunya be yakim tu gele be poi mon poi ti jaka asiat be nang na kerja mai moi dinang ta kam ktai rem gi ler dan ki saot ki sa pijari tu snam ti jaka e ba na ko ka kunhur bawan ka tu ski ki pen i jaka wi ki jing su thu kini ki blawan training gi thu da ko wi pat yang ba kala bahar ni sibut bat ba kila triam tu mentah sistem bat ba kamdon jing koi hadin mengalak liaki ya kan ba kumbalai saungun kinong hibriken do kam no we nong odok mesi kam tam ba od snir ki ba side snir ki ba penkhoi pat ki ba penphariai ka do ki ong em kam de ta mot kitu kin hap an wan hi kitu ki saungun ki ba don bat we nong odok ki yo hi ban wan hantai ndam la ban le maki te kat ba kijing su thu jong kini ki ba dang ot apo snong hi yong ba yo tang rung tang we ten dekat kum bagi thu kitu menne yong em kam dei ta mot kitu ba pun ko snir ki hawan lang ta hi ti kata ka we ka problem kala sol ti nang ta ki ong hapo ka si step lai bi jim step kila asdang te yong kan num don problem yo kam kalong menta kinge yong hoi la kala ban long la da jabala kam num ka ta ka rit ka tai jaka la da bor khoi kin wanang tai ti ndri ka ta ka government ka pen he ndri
ki babun ki bentar lang ini bagi awan training ni sung tu ba ka don ka advantage kali yang juki ti ki ba pene bahaya kani mdei tang kitu ki group na kali yang ki kasi bawan menin mdei ki nong do muslim ki ba persya bahaya kani ka jing do apo slaughterhouse maki namar ba kim sya ya ka tu ka jing siat ya ka masi saot ti isutu akhirnya kom ki kim la nama kan yang muslim kam syak ban long ha tu dur ti nga ai jumut iki ka long ba ini benya ni don bok meneh ni perbincangan ni iba Herman Nongrum i de convener jong ni ka bagal atu government ni ti ngila ya keren bat i bam in khot i gini ki group bro ar group bakin ya sungtu bang namar ba la ya keren lang bang ya solang bro ar liang kam dan tan ke dang ki dang dan sibun ki baki sungtu gini rumai kat bah ni ka jat rumai ti mo don kam la ajumut ki ru along ba kini beni kunduk lang namar ba habang ngap lang bro atli kemut ya ka ke ba kini kim tip ya ka ke ba kini ki tip kemut lala ban ban ni tegi singe ti kini ki agree ya kata ba tu ka jaka ban bu iki masih ba ki ban dan hapo tu ka lirich kumba khat arenta shaban oddo ki tangko ge ban ai ti ka tu ka long ban ke jaka stop ti ka don ki bentak ka bong government ki ban improve on time but halor ka jing day but ki jing don ko Martin Marjan yang hoi kata ti ka de ka biang hi ba government kan keri ka ti ka bentas te ba kan pau to Martin ni pen jingai hindiat ikut ka stop jakhlias ti jirong ti ndeki ong ba hapo ka jaka output don sky long well protected but na dong ka jing pun kolong scientific ba don sky berkorkom pun khu tu itu masih ki siwa ila pen ki dur ki dar tu dengan semua ba day ban don ka jingi kundu lang jo kini ki group bro ar jo kini ki kini ki ba bampat lej ban od anta ki bedang od apo osnong mat kini ki bala od apo kan hisnem ki la tri hantai menta jadi ban ya kundu lang ki trai lang ba jong konvina ba nongrum trai kan sabah ba kini kundu lang ma ka don ka jing mentoy mat ka ba da kini ki muslim kim tre ban lej kini termut ya do jo ki la de ban sange no kan dum de shu ban rum ha ki jakayo maki di ben ko ngu ya ba ka surkar kala bu